Benta i Reverend W. Sosyang, i balong i Chairman, i Bapenyaj, badi bayalam ya gani kejuseng, hai gani kesungi, i balong ro i Presiden Jong Kabran Skajongi. Ai kublai i na kebenta Jong Pilang Baro kum ki parabangai hapo Jong Kabran, ki baliyo bani apoilang, siya kini ka annual meeting ka baat puar Jong ka Bible Society Jong ka branch like se. Bangis ngoban ai kublai i na ka benta Jong pi rengkat lem ya ki pastor ki nong syarai ki temen basan ki rangba balang ki biadon lang ha kini ki jiseng. Bangis ngoban ai kublai ru na ka benta ka balang Presbyterian hangni hapo telang ka balayo ban pediang ya kini ka jiseng Jong kini kesenam kaba minta ngangit kibabon kijing penkrep penkrom kilong kibabon harai ngangit bau trai unya bantese ya kijing kerku lingba kijing penkrep ki jongpi ti hakini kapor kaba minta ngaskoban ai kublai i na ka benta jongpi i wei pai wei haga gerteng kaba tiang ka jong nong penim ba i jongi ubalong u Jesu Christ o bautrai kaktin ka jong play na kasam ka baar puar bat ka dekat ka baar puar ka ong gumne ngan pen benai ya ka kerteng ka jome haki para ke jonga bara pedeng ki jieseng ngan yaro yame to ngenong yaro yo trai yaro yo trai yaro yo trai kumbai Sherman iba penyaj yang dijiseng ila pensengau mentan bang adai ban penito kendiat nama don na pedeng jongpi ki bampat sim la itu yanga bale si ngaru ha pedeng jongpi ngang long kmat ubat themai ban ngampat la ban itu naga benta jongpi light no ki parabangai ki jongi ki la itu bah naga benta jonga tiga kerteng trai ke jonga kedai iba anon tersan thaba Esnong trai ke jonga kadai nang tai na po krem paryong banidan sangut sipara handai lapen he lapen san pat yangi hasulong bat ngila he ngila san ngila yo ya kajing nang kajing tip lani kajing puli hasulong handai ngai ngo pat yo blai bo blai ulari penem ya ka mensim bada pedeng kijing jia ki babon ha kajing yat lenti ke jonga ko mu briu ubalang ngop si bon kijing sniu hagane ke pertai menbang ngaladon hasilong ngalong nung dikiat mbak si pos nam mayai bat ngalong breu bala kerni bah bat keti bat kejat bomlak syu bat i watang kendiat lo andai ngai ngo yo play bo play ula penem ya ga mensin ke bakum gata haga jingim ke jonga ban ngai ngo yo play bo la ri penem ro ya ga mensin jonga ko musamla haga to gipor ban ngai ngo yo trai bo trai ula khot yanga sekakam ga jong play arsin ka bangadai ban yap ha ka ju ka jaga ha ka jing ja accident ka basur kai hanai ngai ngo yo trai bang yo snow ya kini ki santal ki shem priakti ki jong play ki bo bat ya ka jingim ka jonga bat hadu menta meni ladangan bo ka kti jonga sedin ngayo snow ka kti ka jong play bangai ngo yo play bo play lo khot yanga sekakam ka jong play bangai ngo yo try bo try no ripen em ya ka jingim samla ka jonga ban ngalayo ru ya ka ban pendep ya ka jingken tiu kurem ka badon boram bat mentang ala don lai ngod ki kon bat ka jaga ka bangatrai mentang ka long ha nongstoin ha ka district nongstoin kata ka de ka jingpen itu ka jonga ha pedeng jongpi ngangai ingin senang banyak itu itau nang ni cakmat haki jing yeseng ki baper kapor kamare bat kamare stat kam up yano ka benta na ka ktin ka jong blai ka bangakwa ban kren ha pedeng jong pi kalong naga gospel kat kum u marcos khatn riu kal nong ka khot ka bakhatsan bat ka khot ka bakhatn riu bat ka ktin ka jong blai ka ong kum ni ula ong ru haki to lek saka pertai bat to yalap ye ka gospel ti uta o bangai bat yo bat pen baptis on penem
handai uta ubam ngai on penrem tongin yo ya kaban ya duai try ba eat but by snay isgo ban aingo ya me aplay ubadap ya ka plain baro play ubadap ya ka kendo baro nyaingo ya me atry ba menang ripen em ya ka men sim ka jongi kat haduk menta jong neus nem obathamai obangila jam menta lai teliki benai jong ka nega snem try aingo ya me kom ka branch like se ka bangila yo panya poilang kumni hagane ka balang Presbyterian hanni hapotelan ka benta kana wall meeting ka ba atwar jong kana snem try melara yangi daga jing sok pada ka jing kemen ngila yo ban poisok hagane ka jaga bangin yo ban syakri ya ka kerteng ka jong me aplay try ngai ngo ya mero aplay bamela penlaro yang jong syakri uberet u jong me atrai umlong ro mat jong me atrai melapan yang ro hagane ka jaga hagane ka duan ka ba kentang ka jong me aplay usyakri jong me umlong ban sngot o ya ka jing jeliu ban sngot o ya ka jing yar jong ka tin ka jong me hana to shem to pendap atau penslek mame dau men sem ba ko jong me kiai kai parok ki ba usyakri jong me unya ban ya pedang pailang jong me hagane ka sngi kalam long teli kalam long suda hanrai kan long daga jing pendap ka jome naga benta jongi ngaputi ngapan gantang no yaladi rengkat lembat ini ka tin ka jome kamala ya pedeng jongi haga gerteng ka jong jisu ngidwai amen ngai kublai ru naga benta ka program committee kabala ibet ru naga benta jonga haga ni por banganio banai iga tin ka jong blai kini kadai ka benta naga tin ka jong blai kabangala yo ban puli hapdeng jongpi hagini ka por kabamenta kabenta kabaningkong galong to leit sa kapartay to yalap ika gospel bakani kadai ka jingkran ka jamu Jesus Christ hakita kisenran lani kinong board ki jamu ulang ay kata ka commission lani ka hukam ban leit sa kapartay banyalap ika gospel namangitip baka negaktiin ka jong blay kumbang ilayos ngo mani yakabalapen kan mau hapadeng jongi nakashiti ka baar ka jong Timothy lai ka nong ka khot ka bakhan reu ka jing tho baro ka long ka bala persat men sim dau blay ka men to ya ka jing hikai ka jing sleng ka jing penbai bat ka jing penlen ha ka hop kata ka negaktiin ka jong blay ka bala persat men sim da ka men sim ka jong blay balai bagi khot ya ka Bible ka jingmot Bible ka mod basic instruction before leaving on ka mod ka tenrai nong hikai swabandon ki jing thau ki baem namaga tien ka jong blai ka don banu blai ka tien ka jong blai ka sur ka jong blai naga gospel ka jing Lukas nakalanong ban gong ka khot ka balai punyo nama kawai ka tien ro ka mi no no play kanam long ka khlem ka bor kata ka tien ka jong play kalong ka don bor kalong ka shisha nyai ngo yo play ka bangi ki Kristan ngiyo ban syakri yo play wa shisha haga jingem ka jongi nang daru ka tien ka jong play ka kran yangi naga shichi sikinong Hebrew sa ka nong ka khot ka khanar kaktiin ka jong play ka long ka ba em ka ba don bor ka ba khamnet ban ya ka no ka wailam alyang sati ka ba la kan penpai hadu ka ba penyakhlat ya ka jingem ba ka mensim ya ki mat ba ki cleansing ba ya ka jingmot ba ka jingtu ka donot kata ka kaktiin ka jong play ka ba em namat pamino na ka sintur ka jong play Kabau Jesus Christ ulah hukum ni kisunran bakin lai sa kapatay na magaktin ka jong blay kalong ka bayem kalong ka ba shisha kabala persat ng sim daw blay yagaktin ka jong blay la jit yakipriw bakin to yaga lantat bakidana do sao pomot kiba to yaga Bible handa kikentin baro la persat ng sim daw blay kata kadai kaktin ka jong blay
Gombaong nakasiti ka benengkong ka jong Timothy, nakalenong ka benengkong ka dapat ka bakhatsan. Kanigaktin kalong ka basisya, ka babit yakapan pediang barokar. Kata kanigaktin ka jong play. Kalong ka basisya, ka bangimdon ka jing slow shifting, ngimdon ya ka mensim jong ka jing artatin, ban evangelize ya ka pertai, dagaktin ka jong play. Kani kanigaktin ka jong play, nganong yaki. Kabau Jisu laai yaki sendan, bakin lek siya ka pertai, banyalap ya ka gospel. Nang ta nak kitab ka jong proverb, lai ko ka nong ka hot ka basan. Kanigaktin ka jong play, kalong bala prang, ulong ka sti hakita ki basyane au. Kanigaktin ka bala prang, dau play. Bat kalong ka bane, bat kalong ka baskem. Kum balapan skem na kasam ka basis pa khandai, ka dakhot ka bapra khandai. Junam atrai lapan skem ya ka tin ka jong mehab. Junam atrai lapan skem ya ka tin ka jong mehab neng. Bat ka dakhot ka bakhandai pulai. Nganom kelat ki tin jong me lanu nama daki lapan im yanga. Kata ka tin ka jong play, ka bane junam banu play, ka banom laban penki mano. Kata rin ka jong play, ka boloong lagi sendan tolek banyalap, ka boloong na kabenta jong itolek banyalap, igaktin ka jong play, nama kaktin ka jong play, ka don baru play. Matias arpusaw ka namar khot ka balay pusan. Ka beneng magkakendau kan lek no, hana giktin ka jong at kinom lek no satya. Kata ka giktin ka jong play, ka bolo pha na kabenta jong abat jongi, bangin lek ka pertai, bangin yalap ka gospel, ban penem. Yaki penriu baro ki bang parios ngau giktin ka jong play, ki bang patip yo play, haka jengem ka jongi. Ka benta ka ba, kumno kentip giktin ka jong play. Nakasitiu Paul sa kinolong. Si Paul kanong berkhot ka bakhatsan. Kumno rudi kinyo penyalap lemda sim lapa yaki. Akan no ka ba itnat longki jat jong kita. Kibon lam ya ka gospel. Jong ki ai ke ke boha. Kumno te kinyo penyalap lada 4 sim lapa yaki. Ujisu la ya ka commission ya ki sendan penonton lek ka pertai omdai pan sakut tang po Jerusalem kabalong da center lani po Samaria lani po Judea han lai pin lai ban lai penyalat ka gospel syaka pakut jong ka pertai ngai ngo yo blai bagi ki sendan ki la pen ko ngo ya ka ai ka bau Jisu la kren na ka benta jong ki Matias mulai menyalap ke gospel syaduk ke kontinen Afrika hakawai ke rui ke pakerteng ke Ethiopia ulaya ado sahaja sispa khatwai kilometer banpoi syakene ke jaka andai susi bantip kalong haus dem reposan ulah peniap no dakawai Yohanes ukon jang usebidi baka kemi ke jung ke Solomon ulalai segi benta jong ka Greek island but they hang ni ulayok banyalap ka gospel hanai susi kalong bawai ni pat sharum uba kerteng Titus Flavius Domitian ubal sensyar ka senam ka bakandai pusan kandai pun reu but they uni ubala perengkang par yu syaka dol nong Patmos hanai ditang uni usendan bam simayak matar hanai uni usendan ula im temen bola yap temen hapokas nong Ephesus Thomas udah wai ke sendan Jesus Christ ulawan banyalap ya ke gospel aporin dia ke sedam ke basan puar bat une ulayam penmi aduh nyau telegi balang hagani karwi India ke jongin ubat lama ulayam banyalap ya ke gospel hapo Mesopotamia ke bangitip mentakum karwi Iraq bat une ulayalap ya ke gospel hagatu ke jaga bagikan mau uyau Petrus uyalap ya ke gospel hagatu ke slipan takos hilaban syem ya kalong nakikam ki apostol kalong kerkhot ka basaupo haduk ka basaupuan ulaong ya kini kentin hapdeng jong itu ki breu dasibon ki kentin ki waipat ulapan i bat ulapan i haki bolaong to penim jadi nakane ka pateng benriu ka baken riang namar kita jibal pediang ketin ke jong ulapan baptis ya ki
Barkum juro lapnya so yaki hagata kaski kumbala haja ki mesim. Bat kelaya ne hagita ki jingi kai jong ki apostle. Bat ki jinga slok hagita jinga kedia kepu bat hagita jing duai de. Petrus layom pendim hadulai hajar ki mesim ki bakodor haga sweet Pentecost. Baka jingalap ke jungu kalongkum ke ding nganong yapi. Kabau mensim bakoi jong play ula pengenduk ya ka mensim. Baki tu ki briu ki baong sanal prayo Jisu. Bat pengat yo Barnabas kala dungak ya ka mensim ke joki. Haduk baki lapai no nakalenti paman ke joki. Nakata kapateng benriu ke bakendriang ke baki ke lain. Kila yaban mat pat yo Jisu. Haga jingem balap penyesok yaki. Kumbalai hajar ki mensim ki bakodor. Haga balang bat kila ya ini ya ki jinghi kai na bau Jisu loong ya kita ki balang ngecho ya ki balang diang yo na ka gospel ko jong Yohanes na kalong ban ko ngat ka bakhala la ai ka bon ki bakin long ki khon ki jong nei nang daro ka gospel ko jong Matius ar pra ka nong ka ka bar ko dan ka bahikai de ki bakin sumar ya ki baro ki bangala hukum bi hakmi ngalong rangkat lem berpihala kasi hadap ke bawah no jauh kata dapat bakeni kaktin ke jauh play kabau Jisu lapha na kabenta joi banginya lap na kabenta ki wei pa ki bangpadio snow ki langin pai apo kanika apo jingdon ki Kristen apo kami ke porde majority ki Kristen apo haga portray hi baro away. Ki Kristen kita in life way point not percent. Kata kalau R point life pa prapu billion ki Kristen ki badan haga portray ki Muslim kita R point 9%. Kata kalau ki way point kendai pa nyo billion ki Muslim ki badan haga portray. Ki Hindu kita khatsau Hindu kita khatsan persen point R%. Kata kalau iway point she's part berapa billion ki Hindu. Ki way part ki bom ngai play dan ki bom don niam. Kebagi khot ki etes. Ki don khatsan point 1%. Kata kalau iway point she's part kendai punya billion. Ki bom part ngai yo play. Haga partai. Lalangin pai part haga negara India ke jongi. Majority ki Hindu. Kita dunia pukandai point %. Ki Muslim kita khatsau point R%. Ki Kristen ki jongi kita tang R.9%. Ki Sikh kita iway point R%. Hot apari India juga ki bon ba ki jatniam. Handai omla ban kai lada ki kot ya ka percentage. Lalangin pai pat akan ada kasih ke bagi ke jongi. Majority kita Kristen, kita nyopu sao point sanko kendai persen, kita Kristen akan negeri kasih pada janji pada karo. Kita Hindu kita khatway point sanko lai persen, kita way pat kita niam kum kita kasih kita tre kita pra point nyopu way persen, kita Muslim kita sao point sao pau persen hakane kajela kajong. Dan bon ba ki bang partik kaktin ka jong play. Kada yang apa ini bangin sim yang ka responsibility bangin nyalap. Ya ka gospel jong ka jing panen bangin ya thu de haki. Ya ka kaktin ka jong play. Ya ka bo play ula ai na ka benta jong abad jong pe. Bangin ni ban evangelize ya ka. Haki jaka ki baper ka bangi don. Bangin ya thu hot mangi ha ka Bible citing em la ban lai hanai la rangi ai ki jongi kata ka long si benta ka bangi lapan penim ya ki mensem ki bagoda ki sengan ki la kongo ya ka ai ka bau Jisu la ya hukum ki la pedian ya kata apa ki la lek ban yalap bat ka long ka jingker khu ka bakrau ya ki mensem ki bagoda na bagaktin ka jong blai gong Matius san kalong karkhot ka bakhat pra. Naba shisha ulaong hati. Haba na late no ka beneng barakendo. Iway idak ibarit ibakon kendiat
naga hukum inam lek no tat ndala pendep ya ka og tin ka jong play nang ta Matius arpu sao ka nong berkhat ka bakhat sao ya kani ka gospel jong ka hima on ya lap ka persai ban long ka jing plan ka bentak kinja ban reu hadir kata kan dia ka bakut og tin ka jong kat ba ompat sim nalak ban penim lo dia paro kat ba ompat sim nalak ban penrong ka tin ka jong play onom la ban wan ka bakut og tin ka jong play Kombau Isayar lapen kan mau naga kitab ke jung usan pusan kal nong berkhat ka bakhat we Kumta kan long ka ketin ka balam mi no naga sintur ke jung Kanom phai sudah sana kanom phai sudah sana Hanrei kan pendep bat kata ka bangas ngopha bat kan penroy ha ka bangala pha ya ka ong mulai kat ba kaktir ka jong mulai kam parung ki jaka paro ka perthai haki konor joka perthai paro onom la ban penwai no ya ka perthai kaktir ka jong mulai ka lakren ya kata ka syong hanga ba dangi bangin sim ka jinukle bangin yalam ka gospel bangin syashi tom lem na ka benta ki we ka benta ka balai na kaktir ka jong mulai Kaktin ka jong play kalong kanong panem ya ka jingim ka jongi Kaktin ka jong play kalong kanong panem ya ka jingim ka jongi Kasam ka bakhat khatay ka dakhat ka banyo ba pra ka ong kaan ka jong utray kalong ka bajay ka penpapat ya ka mensin ka jing pra ka jong utray kalong ka baskem Kau penstat ya ubashida. Ki hukum ki jong utrai ki long ki badai. Ki bapen kemen ya ka donot. Ka hukum ka jong utrai ka long ka basngur. Kau pensyai ki khmat ki jong. Kata ni kaktien ka jong lai. Kaan ka jong utrai kan ben phai ya ka men sem ka jongi. Larangi phai saka. Nama kaktien ka jong lai ko mong probab Henriu kal nam terkhat ka baat pulai. Ki hukum nama kata ki hukum kilong kasyarak kaan kalong ka jing syai. Bat ki jing sleng bat ki jing hikai. Ki penlong ka lenti ka jing em. Kata ka di kaan ka jong tra. Nang ta kasam ka shispa ka kandai ka khat ka shispa san. Ka tin ka jong plai kalong ka syarak haki kijak ki jonga. Bat ka jingsai haki lentiyai ki jonga kata ka ni ketin ka jong play lala pinget ka ni ka bible ka ketin ka jong play kani kam ju yalam paklawat tang chiksai ro ya ka jingem ka jongi nama ka kren ya ka jingsisa ka ketin ka jong play wai ba ka kren hoi bat kam ju pentam ya ka basne kata ka ni ketin ka jong play kani ka ketin ka jong play ka balak pan penem ya ka jingem jonga bat jongpi Ni ai mo yo play ba dai da ka jing panem ka jong play bangila bandon ha ka ne ka jeseng ka mamenta lemdang imyo ya ka jing panem nginam la ban wan sya ka ne ka nawal meeting ka ba arpuan jong ka bible society jong ka life sebran dai ka mo try la panem na ka benta jong ni don ha ka ne ka jeseng menta bangini yo ban sekri ya try ka tin ka jong play langi lolong ki break basniu kat no ka no langi phai so play panem na ka benta jong Magaktin ka jong play ko. Matias khatway ka nong khat ka baan pra. Wato one pi hanga ki pi ba khia ba ki ba thai ka jinget. Dengan ai pi ka jiso sting. Na magalingkod ka jonga ka long ka ba sting ong play. Nama de tamu play bala ban long nong panem. Ya ka jingem jonga ba jonghi. Isaya sapulai ka nong khat ka ba khatway. Mga ngalong utrai bat nalo jonga onam don daw way pat. Nang ba Isaya sa pusan ka nong khat ka ban reu bagin tip na mingi ba na sep ngi ba na lo jonga onam dan show mga hi ngalong utrai om don daw way pat utaw de play ba la pen scam ka testament ka batamay nagikam ki apostol sa ka nong khat ka ba khat ba om don ka jing padem hanu how way pat
Bat don da kawai pat ka kerteng ka bala ah ya po ka beneng. Ya ka ban penim. Ya ki bre. Kata ka ka kerteng ka jong blai ka kerteng ka jong Jesus Christ. Bala wan ban penim na ka benta jong ah ban jong. Bala rangi ngat ya ka kerteng ka jong blai. Ka ni kan ka long ka jingem. Om tang ya ka jingem ka bang yui manta. Handai kata ka jingem ka ban sawan ya ka bang impat la ban yui manta. Kata ka garanti na ka banta ka jingem ka jong. Nama ka kerteng ka jong blai. Kadai ko ya lambai ya ka jingem ka jong. Nama kum ta ka kerteng ka jong blai ko. Yohanes lai ka nong ka khot ka balai kun re. Utau bangai. Hau kon un yo ya ka jingem bom jukot. Hanai utau ubom ko ngo yau kon. Unam yu ya ka jingem. Hanai ka jing bitar ka jong blai ka long halod jong ong ka kerteng ka jong blai. Nang ta Yohanes lai ka nong ka khot ka khat san. Bau ai ruk ubang ngat jo unam jot syo. Hanai un yo ya ka jingem ka ba bom jukot. Kata ka kerteng ka jong blai. Larang ilang ngat hau blai. Ngin yo ka nya kata ka jingem ka ba bom jukot. Nama uneu blai ubang ngi sakri. Udai blai jong ka jingem ka ba bom jukot. Hau kam don ka jing sang. Bal hau kam don ka jingkot. Kom balapan kan mau nagi kitab jing pan pau. Aku ka nang berkhat ka bakhatlai. Uang along mangau alfa baru omega. Uban ningkong baru bakhat do ubas dang baru bakot. Utang dai blai. Uba pinam siap tanra ya ka jilong ka jongo. Baru dai blai ubang ngi sakri ka. Badehan mangata ka tau jisung ayo commission lech ka patai. Yalap ni ka gospel. Penim ya ki preu parot. Ki papatik ya ka kerteng ka jong tra. Bagani ka di ka jingkwa ka jong blai na ka bentai. Na bagum ta ngi don kamban ngai ka. Na magalong ka jing bento ya ka jingem ka jongi. Badai ka di kerteng ka jong blai ka pensan ngi. Dai ka kerteng ka jong blai ka penrang ba ya ka jinglong jingem ka kan jam sim. Ha ka jing tip khamha ya ka man ka jong blai. Larang ila pulip ha ya ka di kerteng ka jong blai. Nanu ka kitab Genesis, hadu ka kitab jing pan pau, kan long ka jing bentoi. Ngangala pulip ha ka kerteng ka jong blai. Ngasngo ka long ka jing yo nong ka ba krau. Hadu kata kata ya ka jingem ka jongi. Nama ka ni ka di ka jing pam. Jong ka jingem ka ba kan jam sim. Komau jiso na ka gospel ka jong Matias, sao ka nong na khat ka ba sao. Om tang daw pu bo briunem. Hanai un im na kay baro ka ba mino na ka sintur ka jong play. Ka balong ka jing pam ka ba kan jaman sim. Ka pensan yangi ha ka jing tip yo play. Ka pensan yangi ha ki ai ki kam. Ha ki ai ki julong ki ba kan jaman sim. Ha ka jing im ka jong. Badai na magaktin ka jong play ro ka ba ngilaban job yo ka jing pensoy. Ka ba ngilaban job ya ki bor ka jong usaitan. Na mau tahu beriu badan ni kaktin ke jong lay. Usaitan unam la banyale ya udah lele ruan. Nganong ya pi ubriu unam sektin ya ubriu basubat ka Bible hakakti. Ada usaitan sektin ya ubriu badan ni kaktin ke jong lay hakadonot. Bagata kan long ka tiar ka bakwan ya ka jingim ke jong. Ka pangilaban takel ya usaitan. Badai na mata kadau play kuat na kabantai joni. Bangin pulih hai kaktin ka jong. Bad nama kata kadau na kasiti ka banengkong ka jong jokop. Na kalenong ka banengkong ka khot ka ba akwa. Te kom ta to long pi kinong le ya kaktin. Om tang kinong sngo. Jaga pisu kono kai yalade. Nang ta na kasiti ka jong kasiti ka jong jokop. Akal nong ka khot ka ba akun re. Namar kumba ka met klem ka mensim ka long ka bayap. Kum taro ka jinget jongi klem ka jingle ka long ka bayap. To blame ka khuna ka benda ka bolong testam.